Kasngi kaba arpau. Haka kerteng ukpa ukun umensim bukut. Amen. Putra Jisu tu pensle ingi da mensim bukut jong me. Bangin da belak ban syas skor baran pediang ya ketin jong me. Kalenong ke gospel kerkum Matthews. Kalenong kaba arpau. Kahima beneng keseriem ya utrai beriso wan. Ubalami dang step harngap banwer nong tray haka beriso jong u. Onda ulai ikut bak ginong bala si denar si sengi ula pak treye ki haka briso. Ula mi biang kemba khandai baje ba ula yu i ki brio ki bai yengkai hayo. Ti ula ong haki. Piru lik trey haka briso wan. Bat ngan siu yu pi kat badai hok. Kumta kila lek. Ula lek kumju haka por kat ar baje bat lai baje. Habala jan san baje ula lek biang sayo ba ula syam ki bai pat ki brio ki bai yengkai hangta. Balai pia penlut kaya kapor hang ni berok sisngi ulah keli ki. Kila cuba bamdan bawer belayangi. Ti ulah ong. Lada kumta. Hima piru bandai tray hakabri sawan. Andala jan mir utrai ulah ong hau sordar jang u. Hikot ikinong bela bat siu bainong yaki. Sedang nak balawer khadu hadu kiba ningkong. Ya kibriu kibala tray nadu san baje. La siu bainong kat kador sisngi. Kumta habara siu ikibala wer ningkong kila tharai ban yok khambun. Henry kiru kila yok kat kador sisngi. Kila syim ya kabainong ba kila sedang ban kenyum persya ya utrai. Kila ong. Kini kibriu kibala wer kadu kila tray tang sikenta. Ngipat ngila tray barok sisngi ba ngila syak ya kasyit kasang. Penban mela siu yangi kumbas yaki kumbas siu yangi. Sengap kolok ulapai ketin utrai ha uway naki. Ngam sim klop ya pi. Pilai kut na ya me kabainong sisngi. Je sim yala kabainong bat khilai chayeng. Ladang akwa ban ay ya uni ubakat du kumbanga ay hapi. Hatu ngam don hok ban lek kat bangamon yala kapisa. Ne pi bisni tang namar bangalong ubak luit mensim. Baru Jisu ulapan wai. Kumta ki bakat du kinlong ningkong bat ki baningkong kinlong khadu. Haba Jisu ulalik kiu se Jerusalem. Ula khot kerpang ki khat argut ki senran ki barang yat bat ula keren jar haki. Mentang ngidang kiu se Jerusalem. Hangta ya ukun ubrio on sa IT ki rangpa lingdo bakistat an. Kinsa penrem ya u ban yap. Kinsa IT ya u si ki gentle ki ban rukhi ban ya u. Kin sempat ya u bat kinsa narfna ya u. Henry hakasengi kebalai un samipan. Kekemi kikun uzebedi kalawan syau Jisu bat laki kun. Kala dem ngon hakmat jong u bat kala kerpat ai na u. Ayu pikwa u Jisu ulah keliaka. Kala jubab tukular hakini kikun jonga argut kinsyong uwei hakakamon bat uwei hakadiang jong me ha kahima jong me. Pimtip ayu pipan u Jisu ulah jubab yaka. Pila mo bandi yaka khuri bangadai bandi. Kila ong ngila. Nyuma pinsadi yaka khuri kemba di manga. Henry omdei manga uba ajaka syakamon ni syakadiang. Dei ukpa jonga uban ajaka ya kiba ulamang. Haba ki weipat ki syapungut ki senran kila yosngau. Syapang kane kila ingkong iki arngut syipara. Kumta u Jisu ulah khot lang iki barok ba ulaong. Hitip kumnu hapdeng kiri uperthei. Kitu kibadon kabor sensyar kipen sengau ila kabor halor jengki. Bat ki bakrau bateri kile trai kli halor jengki. Henry kane kamdei ban long hapdeng jengpi. Lada unu kuak ban long rang ba du. Udai ban long usyakri ya ki weipat. Lada unu kuak ban long ukli du. Udai ban syakri ya barok. Wat ukun ubriu simlawan ba andep syakri ya u. Ulawan ban syakri bat ban ay yalaka jingim ban siuspa ya barok. Katba kidang mi na Jericho upat ba belien ulabut ya Jisu. Arngut ki matla ki bayasyong harut surok kila yosngau bau Jisu uyat lenti nangta. Kumta kila sedang ban perta. Kukun udabit
tu isin yengi ko kenrat. Kipai ba kila ken hiet yaki bakin skap jar. Henry kila nang kamperta jam penban. Kukun udabet tu isin yengi ko kenrat. Ujisu ulah sange ba ulah khot yaki. Ayu pi kwa bangan le yapi ulah keli. Kila jubab ko kenrat tu penpej yaki khmat jungi. Ujisu ulah isin yaki ba ulah ta yaki khmat jungki. Mar kumta kila imat bat kila buat yau. Ke gospel jong try. Ke jingaro ya me ku Chris. Ka parsi kinong tre ka beri sawan. Sukhen la dari imbapi la ne manga. Kiba kitu kinong tre kiba Jisu la wer na du men step. Bad kiwei pada kiba dang wantang menta ki yo bai nong kumju kumba yo manga la ne kumba yo mapi. Pin sengo kumlo tharai. Ngangit skam ba lesi kumba kini kibri kiba yo bai nong kiba tre na du men step. Kin saong mengiru bunsin kin salong kumju namar balai ngi klempet ya kata ka bainong ka mangingi opdiang halajong but ong ani ngala yo ka bainong ka ba u kenrat ulaju ula terwai nga bro sisngi ula terwa sisai nga bat menta ngala yo kata ngade gun sungu hendai bunsin ngin pej penban ya kumno ngayo kat ne utewe yuru yo kat ne kuma yo manga teng ka jing anu jor ka jing pej ya ka jing trei jongi ba ngin teng kana kani kami namar balai ngi sngo ba mangingi la trei kham buon la nengi la trei kham sitom ban ki weipat kim dawa ban yo kumba yo mangi kani kadai le si kala ban wana ka jing em jongi le si mangane mapiru ngila ban perkhat akani ka rukom hakmat jong blai hakahima jong blai hakmat jong blai ka ei ka bakongsan hoi ngi persang ban trei ki kamba bha ngi persang ban em ka jing em ba Hendai ka bakam kong san khmat jong blai kadai ka jingai ne hadu ka bakut. Larangi puli na ka kitab jong Ezekiel nong thulpa kalau nok bakhat phra bro ka wei. Ublai hang tu ukran sha yang i wei pewe. Balada ubri ubabha ula trei bha ka no menswa handrai hakba khadu pada uklas niu no uta ubri unsayap namar ka kambas niu. Ka kamba bha bro ulale menswa onam kan mau shu wong ublai. Kumzu pada ru la don pada ubri ubasniu menswa menta ukala ka bamot ber sedang menle bahano uni ubri ubasniu balakala bah mau unio e ka jing em na ka benta ka kamba bah ba ule menta na ta kada ko jing ne hadu bakut kalong ka bokong san ha ka jing em jungi iwe pewe saka weiru kini kir komperkhat belengin sa kumbishare ka jing syam jungi wei teng namar ngis ngoba ka jing ai bangi opdiang ru kadai ka jingle ka jungi kadai ka bor jungi kadai ka jing trei sitom jungi hakmat jungu blai ka jing pen em ka mangingi yo kamdai ka jing trei sitom jungi ujisu wan yap sakani ka perthai omdai bangi dei ki ba hok ne omdai bangi la le ai bandawa kata ba ka tin su blai ka kran sha roman na wasan ko ba pra ka si jong u Paulus kinong Ephesus na tara ka si jong Paulus sha u Titus kolonong balai ka basan ro ki kran kita ki jo ba ka jing pen em ba mangingi yo kamdai ka kam ka bainong la pun ka kam ba bangi la le ya am kadai ka jing ai jong ublai kadai ka jing ai jong ublai na kata kada la dangi sung thu ba kadai ka jing ai jong ublai u ai kani ka jing ai ban pen em yanga but lada u ai kani ka ju ka jing ai ba ki wei ru kin bio ka jing pen em ngade ban comment ngade ban chat comment ngade ban yaro yo ublai na ka banta ba ki wei ru kin yo ka jing ni ka ju ka jing ai ba mangingi yo teng ni she yu i bun sien haki kambalang ne bat haki kamtam haki kambalang bengi trei haba don ki briu ki ba mensua ki pat itu Jisu menta pada kila sedang pada ngai Jisu la ne don ru ki briu ki ba mensua ki em gajing em ka balengkar ba le sing la ban ong hanrei menta pada kila kala ka ba mut da ka jing kata jong ublei da ka jing isn ai jong u kila kala ba mut ba kila sedang wan pha shu u ba teng kum kini ki briu ki stat ba ka jing em jong ki namar ki yo mat e kata ka jing ai jong ublei ba ki sam ka ni ka jing ai ka ba ki yo mat ka jing em jong ki ba ki stat ba teng kilong kinong ya lam ki ba nakmat lani kiba trei kamha ka balang ba don teng pada ka kawanra ka mensim jing bisni ba ka jing angnun na kitu ki wei pada ki briu kiba la trei na du mensua ka balang kiba la yai trei henrei menta pada ka i kemba ki wei ki wan hadin ki kham ki kerdan banyaki teng kawan ka jing bisni ka jing anun kani kawan ka jing perkhat ka jing perkhat briu kamdai kat kum kamon jung ublei na kata kada ka jing seneng jung Paulus
yaki Kristan hakoren kalau nang wakat ar khat bahnyo ba khat wei haba ukren chpang kisap ki phong jong mensim bakhuat lane kita ki bangi ong ki charismatic gift ki sap ban shakri ya kabalang Paulus ong ba day kini kisap ki phong bala ai hangi kadai na kabenta ka jing bahalang kabalang baning kong kabaar ong ba day mensim bakhut ba say kani kasap ki phong ha wei pa wei nangi ki Kristan kat kum ka monjong mensim bakhut kaba mot kum ka monjong mensim bakhut ai hanga ka bor bangan la ban shakri bahai ki wei pat ban trei bha ai hanga ka bor hai pi ka bor ba pinop la ban kran bha ban ya la bha ai wei pa ya ka bor ban pen khia ban kum ta ter ngim la ban bishni i wei pat ai teng teng ha kitu ki Kristan ki badang su one pai thmai so jisu ai ki ka jing bikin dup la ban ya lap khamba ngim la ban bishni namar balai ngi baro khoi kini ki baro khoi ki de ki jing ai jong mensim bakhoi kini ki jing ai bo mensim bakhoi yu ai na ka benta jungi i wei pe wei but nang ta padaru sabang ye pe sapang ka kamba bahaba mangingile kohon man ka para ba ye ka kamba bahaba mangingile kamde era bangile na kamba bahar tang ban yo ka hima beneng na ne bangin yo ka jing pen ka jing pen ka dei ba jisu la job na ka benta jungi halor ka ding phna bat ula ayingi lingba ka jinget ka kamba bahaba mangingile kum ki Kristan ka dei ban mi na ka jing yo mat ya ka ni ka jing ai jong jisu ba menta ka jing jonga omdei su ubri ba rem men renga dei ubri ba thmai jisu Christ u hanga kumba ong Paulus nakta kadaw kini ki kamba bahaba ro khoi bangale kimi bat ki kersoi na ka ni ka jing don jong jisu ha ka jing jonga kumba ong Paulus sien omdei su manga ba de jisu Christ ken u ba hanga takadaw ki kamba bahaba manga ngale kamdai er bangan yo ka bdeng handre ka dei namar bangala yo pdiang ya ka jing pen jong jisu ha ka jing jonga menta ngamla su ban kumba ka perthei bat ngasdang ban le ki kamba bha namar balai ka jisu baron hapo jonga ai lat inga bangan shong lane bangan le bam su nyo handai bangan sedang ban le ki kamba bha haba ki bri ki kili ka Mother Teresa hatu phim kenjing lane hat kumlo phindut ban kata ye ki bri ki bapang nyang lingkot ki babodon ka pro man pan khu ye ki bang ta kumno phindut ba kana ai kawan kani ka mensia ba ka Mother Teresa ka ong ba habang sat ye ka jingmong jung kini ki bri ngasngo kum bang nyat ye ka jingmong jung jisu ngasngo kum bang nyat ye ka jingmong jung jisu hatu kamdei ka jing perkhat ka basno tenat ban mudur ba nga nyat yo nyat ye ka jingmong jung jisu kani ka jing ong jung ka Mother Teresa ka kamba bahama mangingile ka dei ka bakersoi namar balai ka jing jungi yo jisu ka jing mat jungi yo jisu nang ta pada jisu hikai sepang ka jingwan jong ka kmi berkikun usebedi banpan ka jaka song sakamon bersakadiang kawai ka daw jong ka jingpat ha ka balang kawai ka daw jong ka jingpat ha ki kunhun balang ne ha kinu ki kunhun lani ha wat ka seng perkhat sa ka san hima simaru kawai ka daw bakrau jong ka jingapat ka dai ka jingkwa long he jisu hikai yangi iwe pewe ba unong ya lam ubasisya u bakrau du ubasisya omdei kum tu bakhain ka partai ubapen iya la ka jong ka bor ubapen iya ka attitude ba ruspa ubah kerdan ki unong ya lam ubasisya la ne utu bakhain ubay jong bakhli du udai ban syakri ya baro udai ban yo ye ki we pat kham krau ban ya la jong kata kadai ka attitude jong ukres kata kadai ka akor le kum ka jong ukres bakani ka ba Paulus ru ong ha ka sithi ki Filipi le nong ba ar du khat basan ter ong ba akor le jong pi kadai ban long kum ka jong ukres nyo ye ki we pat kham halor ban ya de ki khat ba lai ba sa kata ka ba ka tin jong blai ka hikai ngi we pe we nakani ka daw ha ka balang ne hakikatan pa pero ngidon ni haban persang ban bu ya kan ne ka jing sngoret hapo kal man sim jingi man sngongo ban tip lingkong ba ka jingpen bang yo ka de ka jinga jong play ka ni ka khuri ka ba jisu ong ka de ka thoi ka khuri jong jing sha stam ba un sa sha ka ba ublei ukpa ma ulabu ya jisu ba un sha ba sim na ka banta jong kipat Israel ba nak banta jong ka parthei hi baro ka we Isaya san pwe du khat ba khanyo ba kamjuru ka Matthews arpon riu du khat ba live khandai ter ka jingdwai jong jisu ka per Getsemani kani ka de ka jingkhot jong jisu yangi we but haka sithi jong Paulus kinong Kolosi ong ba Paulus ong ba haka jingsha sitom jonga ka ba menta
ngapan biang nak benta kita kijing syak stom jong Jisu. Kabamut balarangi penyesok lang kijing syak stom jongi bangi syak menta, ngia penyesok lang ba kijing syak stom jong Jisu. Kita kijing syak stom ki alam syak kijing penim, yangi ba kijing alam dok kijing penim, ya kijing kasem jongi ya ki henmen ki para jongi. Kata kijing khot jong Jisu yang iwei pewei. To ai ba kani kijing ya jongi hakalenti jong Jisu. Kijing persang jongi bandi akan ikut khuri kamdai dak kabor jongi henrei kandai barabo da kajing jong Jisu bar kan mau Jisu ong wat ukun ubriu sim lawan ba ki wei kendup syakri ya henrei ulawan ban dup syakri ban ai ala kajing na kebenta ki babun Matius arpau pra ba kumju Markus sipau sofsan kane kade kajing long jong Jisu ulawan ban dup syakri ya henrei ulawan ban syakri ban ai ala kajing na kebenta ki babun But ngiru tu ai ngin pong yakane kajing long jong Jisu ha kajing jongi baman lakasngi. En yero yo Jisu Christ junam la junam amen. Kajing duai jubile. Gokpa obah peneng tu ai ba kajing nget kabamela ai hangi hau kun jongi Jisu Christ uhinmen jongi bat kading jong kajing iet kabala penrem hakido nur jongi da umun siem bakut kin kirsiu biang hangi ya kajing kermen bala kerku na kabenta kajing wan jong kahima jong mi. To ai ba kajing ai jong mi kan penkelai ngi syakinong bet sembai ki bam jutat jong ka gospel. To ai ba ki sembai kin penkelai kalong brio man brio na syapo ba kajing tha baro ha kajing kmi lenti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthai batmai haba andala job ya ka bor jong kajing sniu kaburam jong me kanteng shan syabam jukun. To ai ba kajing ai jong ka jubili kan kersiu biang hangi ki pilgrim jong kajing kermen ya kajing terang na kabenta kispa beneng. To ai ba kani kajing ai kan pensap riang ya kajing kemen ba kajing suk jong nong pen jongi sya satlak ka perthai. Syami ublai jongi ubala kerku junam kan long kaburam bat kajing ero si junam. Amen. Kaburam hau pa ba hau kun ba hau siem bakut kumba kelalong hak baningkong menjuk menta barabol junam amen kudu nut khutam Jisu kumare kutu isin eingi kumare ak nirap jingi Kristan tu dua anak menta jingi hak kerteng ukpa ba ukun ba mensiem bakut amen